Ïaroh U Trai paralok baroh. Ka jingïaroh ka long sha U Blei. Ko ki khun ba ïeit jong U Blei. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa iwei pa iwei na phi ba la kyrshan bad pynshlur ïa nga lyngba ki jingduwai bad ki comments jong phi, ki ai mynsiem ba ngan kren kham bun shaphang U Blei ba im jong nga. Te mynta ka sngi nga kwah ban kren shaphang kaei kaei ka bym sngew lah ban sngewthuh nyngkong. Hynrei shaniah ïa kane ka ktien, ka dei baroh ka bynta jong ka jingthmu ba kham khraw. Amen. Bad ngin leit ban ngam kham jylliew ba balei U Blei u shah ïa ka jingshah shet kylla bad u weng noh ïa ki briew na ka jingim jong ngi. Praise the Lord. Phi tip, ka don ka por ba ngi shem ïa lade ha ki khep ba ngi sahkut bad ngi sngew kumba ka la dei kaba kut, ka lah ban pynkulmar ïa ngi. Ka dei. Hynrei to tip ïa kane kawei paralok. U Blei u shah ïa kine kiei kiei ban jia namar ba u kwah ban wanrah lane ban sei ïa kaba bha tam ka jong phi. U dang treikam shadien kaba ngim lah ban ïohi ban pyndep ïa ka jingthmu jong u lyngba jong phi. Kumta haba ki briew ki ïohi ïa ka jingïap ne kaba kut ha ka jingim jong phi, to tip, U Blei u ïohi ïa ka jinglah na ka bynta ka kambah ba ngim lah ban mutdur. U ïohi ïa ka jingim haba ki briew ki ïohi ïa ka jingshah rem ha phi. U Blei u ïohi ïa ka jingim haba kiwei ki ïohi ïa ka jingshah rem. Kynmaw haba U Jisu u shah shet noh ha la ki jong ki synran, ki briew ki kren beiñ ïa u. Hynrei U Blei u shah ba kan jia khnang ba ka pyrthei ka lah ban sakhi ïa ka bor jong ka jingmihpat kaba phylla tam ha ka jingim jong u. Praise the Lord. Te ka daw ha u Matthaeus 26 dkhot ba 48, 49 ka ong kumne. Uta te u la die noh ïa u, u la ai ka dak ha ki, u da ong, ïa u ba ngan doh uta u long ma u, to phin kem ïa u. Te kumne kumne ruh haba u la wan ha U Jisu u la ong, khublei ko Kynrad, ba u la doh ïa u. Ka dei ka jingkynmaw ba khraw ba wat ha ki por ba dum tam jong ka jingshah shet kylla U Blei u dang trei. Praise the Lord. Kynmaw haba U Blei u weng noh ïa ki briew na ka jingim jong phi, kam dei ka jingshah pynshitom, ka dei ka kabu ban san bad ban pynkylla, ban kyntiew ïa ka, namar ha kawei ka liang jong ka jingshah shet kylla ne ka jingduh noh, ka don ka jingmihpat kaba ap ban jia. U dang shna ki kambah ba khraw ki bym lah ban mutdur ha ka jingim jong phi mynta. Praise the Lord. To long shlur paralok kiba khlaiñ bad shaniah ha ka plan ba khraw jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phi lah ban leh shibun kiei kiei kiba khraw paralok jong nga. Ngeit ïa ka, im ha ka, bad to khmih ïa ki kambah ba kin jia. Praise the Lord. Lada kane ka khubor ka ïadei bad ka jingim jong phi, wat nym klet ban like, ban comment, ban share ïa kane ka video. Bad kynmaw, ba ïa phi la ïeit bad phi long kiba kordor bad phim long marwei. Amen. U Blei u don ka plan kaba khraw. La don ka jingshah shet kylla, don ka jingshah kren beiñ, don ka jingïehnoh, to tip ba U Blei u ïaleh ban sei kaba bha tam na bynta ka jingim jong phi. Amen. U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.